Shubor nakashlem jong unongsan Hima. Director ki Phlim khasi ki bala pau bha keleng ka jela. Director Kiki Garot ula primbanapat ba ya ka trailer jong ka Phlim thamai ka bala ai kerteng Borsing ka bala direct hi da mau. An saplat pat ba no ha ka arpunyo Tarik ubnai Jymmang araja apun riu ha ka Borsing baje janmit ha ka YouTube channel Kiki Garot Studio. But ya ka full featured film part on saplat no ha ka shipo Tarik ubnai jelio araja apun riu. But on sapen I hadu ka arpusan Tarik ubnai jelio araja apun riu. Kania ka jing rai ban pelat pat ba no ya ka trailer ka de hadin ka jing sapriang bha ki artli ki music video ka bakerteng ka Borsing but ka wei ka de ka balai kerteng jing post new but kumju ru ka de ka jing angno jing ki pat ba ki bala thrang banyo I ya ka Phlim kania ka kan hon kala rai ban pelat pat ba ya kania ka Phlim khasi ha ubnai ban wan but an ipor artayo kumju an sapen I but pelat pat ba hapo State Central Library Shillong na kaliang kakanhon kani ka Phlim ka karpad ya baro ki baju eid bat smutna ban pet bat karshan ni ki Phlim khasi kin smo bha ba kin wer ya ki weiru bakin wan sakhi ya kate ka Phlim kublai phi baro ki parlok te menta sajisen ngadon lang bat phi na kerteng jong ade Kiki Garan but ngade I director jong kani ka Phlim Borsing but menta kesen sajisen ngayo beng ban ai kublai ya phi ki perlok ki bala page ya kani ka music video ka bangila da pelat ka ba kerteng jing pho sneu te kanong ngidap kum ki try jong ka Phlim bat ka jing rai kum jo kanong ngidap da ka jing su comment bangi I ba phi support ya ki Phlim jongi bat kum jo ru ya ki music video ki bangi pelat ha YouTube but menta kesen pada ngi dang su comment ju ban pentip chepi kum ba phi baro ki perlok phila ya angnot ba ngilai iru I comments jong phi ba pelat ya ka trailer te menta ka scene ngi dan hang ni ban pentip chepi ba ha ka ar phinyo Tarik uni ubnai ngin release na ya ka trailer jong kani ka Phlim Borsing but kapor kande ha ka por san baje janmit ha ka channel jong Kiki Garot Studio te ha ka ba ya de ban pen I kani ka Phlim pa de ngin pelat ya kani ka Phlim na du ka shipo Tarik ubnai June hadu ka arpusan Tarik ubnai June te ya kani ka Phlim Borsing ngin nampel light show hapo biju cinema hall henry ngin release no kani ka Phlim hapo State Central Library Shillong ka bade hangte hajan civil hospital te ya kani ka Phlim Borsing ngin pelait no nadu ka shipo Tarik ubnai June hadu ka arpusan Tarik ubnai June te ngakmilanti perlok ba ngin ya kendo ha kata ka sngi da ka ba phia wan kershan ingi ba phi support ingi kumba phiju ai jingkershan ingi haman ki Phlim bangi laju pelai te hagane ka Phlim Borsing ki artist ngi la shim ki artist ki ba bon na phi ba phila itho kumya I wan rida pingro nangta kumya I Arif Mukhim I ba akum Borsing nangta kumya I Jester Nongbet te nangta I ba David nangta kidang bunshu ki artist ki baya dan bentalang hagane ka Phlim te ladap he kwa ban tip shu shipang kita ki aktor aktris badan hang ka Phlim so ba perlok ban wan bai ha hol sakhi dala ki jong ki khmat jong phi ya ka Phlim kublai phi baro ka kerteng ra ka dai wan ri pongro ban nga ai kublai sa shi se ni phi mpe ya ka video te nga kwa ban ai kublai kerpang ya ka music video bangidang sudah pelat men ha kini kisngi na ka Phlim Borsing ba kerteng ka jing post new tengi yo I ba ki bon ki nong pen bat kumju ru ki comments ru ngi yo ki ba smutenat te kublai shi bon ye phi te ha kum ba phi pet ye ki comments bat phi kli ba mano barwa ye ka tu ka jing rai te ngamdei parlok nong rai bat bet ndai nga super sang ye ka jing rai ban rai shi sien te nga kami lenti ba phnya smutanat ekane ka jingrai nga kwaru ban pentip shaphi ba hapo ka channel jong Kiki Garot Studio ngin pelat no ya ka trailer jong ka Phlim Borsing ha ka arphunyo Tarik menta ubnai ha ka por san baje te phila bani I ekane ka trailer kumbangi lai I ru comments ba phikli shikli ba phila kwa bani I no ka trailer kum ka puran jong kani ka Phlim Borsing nga kermen ru ba dala pet ekane ka trailer penwan khanang shahol menta ka sen ngi pelat ya kani ka Phlim hapo State Central Library hapo hi State Central Library kadan hapo so tham auditorium ha jan jong ka civil hospital te phila banwan pe ya kani ka Phlim
But ka film ngan pen ina do shipho Tarik hado arpusan Tarik jong u banai Jun. Te nga kermen ba kumba phi ya wan ai men siam yangi hagi film kandailat jing im kadau phin wan ru ban pat yagani ka film Borsing menta. Publish bon.